khublei i Sir Bah PS ba pynïaid ïa kane ka program ba ong lah kaba kha khun bun ne lah kaba kha khun khyndiat. Ha ka jingmut jong nga ki don artylli ki topic kiba ong lah kaba kha khun bun ne lah kaba kha khun khyndiat. Ka jingmut jong nga ki don artylli lah kita ki don artylli kan, ngam dei re ba ong nga don tang kawei jingmut ei. Na kane ka pyrthei ka juk jong ngi ka juk jinglorni ka juk jingpishni pihun jong ngi mynta de ynda phi kha khun bun than ruh. Ngan batai shaphang ka kha khun bun mynta. Kha khun bun than ruh kam long re namar ba phi leh kane ka juk jingduk jong ngi mynta. Da uba bylla sngi kum ngi leh ngam tharai lada phi kha 10, 9 ngut, 8 ngut, 11 ngut, 12, 13 ngut, mut shano phin lah naduh step haduh da miet phi leit bylla, shano phin lah phin sneng phin kraw ïa ki khun ngat naduh kjat haduh khlieh ngam tharai phin lah, phim tip hi re ba ki poi shano, ngam tip hi re phi treh, ki treh aïu ki leh aïu baroh shi sngi, wat ki kmie, wat ka kmie kaba don ha ïing kam lah hi re ban peit. Namar ynda lah bun than utu uwei leh kawei, utu uwei leh kawei, ngam tharai de. Ta ka daw, lada phim pyrkhat ïa ka lawei ki khun de, da phi shu ong beit ba nga kha khun bun, nga lah biang, nga lah shngaiñ ka mynsiem, nga lah long ka shngaiñ ka ïing ka shngaiñ ha jinglong ludum te. Shano kan ïalam ta ka lawei jong ka ri Khasi jong ngi de, ban shu bun khun than ha kane ka ri Khasi khlem ka jingmih, khlem ka jingnang, khlem ka jingstad, khlem ka jingdon kita phi, khlem ka jingdon kita ki nongmihkhmat, ki nongshlur, ki nonglong, kin don beit kiwei ki riewpawnam jong ka ri Khasi jong ngi, kin sa don beit de. Ynda phi lah bun than khlem ka jingmih, na ïing na sem phim sneng phim kraw, phim pyni ka jingnang jingstad, phim pyni ki akor ka burom jong ki kmie ki kpa shabar lei shano kin lah ki briew kiba shabar pyrthei mynta ban ong kin ïa sneng kin ïa pyni bha kin ïa ong u to me nai leh mynta ïa uba duna pynbiang uba biang pynduna de. Pyrthei mynta lada phi duk phin ïaid jingluk phi riewspah phi ïaid jinglong riewspah de. Ta ka daw nga ong da ki kmie ki kpa phim lah ban sneng ki briew ba nabar lei kim lah hi ki shu pynai jingmut tok hynrei pyrthei mynta kim ïa sngap hi re lada phim dei ki kmie ki kpa wat da ki kmie ki kpa pyrthei mynta kim ju sngap bha hi re ban sneng. Phi tip ta ka daw nga ong la kha khun bun than palat ong wat da sneng ki kmie ki kpa kim don por, kim ïoh sneng bha, wat da kine kiba kha kat ban biang ruh teng teng la sneng naduh kjat haduh khlieh na dang step haduh na miet ka myntoi de ki pan pass klai ki kmie ki kpa. Ta ka daw la kha khun bun than palat kam long. Te ngan ong nga mut ha kane ka mut lada naduh khynnah de ban ong para khynnah uwei uba jaiñ uwei ba khuid uwei ba leh ba stad uwei ba kham bieit. Lada kin para khynnah ban ong mar pyrthei ha juk jong ngi jong mynta ang ban ïa pyni kam don re. Ka jingïabeiñ kan don iwei iwei ta ka daw ka jingsat jong itu khun jong phi khun jong nga ne khun jong no de ka long kata kan. Teng teng ka mut utu u khynnah u ïoh pyrkhat ka ïa la jong ba ong balei nga ngam long kum kitu, nga long kumta, nga ngan ïoh kum kata, ngan long ka jingleh khuid ka leh suba. Tang na ka jingleh khuid suba u khynnah u la kham peit, u long la kham sngew sangsot te ha la marwei mar ki kmie ki kpa jong nga kim lah hi re namar ba lah bun palat naduh step duh miet ki la leit bylla de ban peit iwei pa iwei kim lah shuh re de. Tang kata kawei. Ta ka daw i sangsot de jinglong khynnah ïa beiñ ïa uwei sa ka jingummat jaw ummat jong utu u khynnah ne ka khynnah de khun jong ita ita. Hynrei kitu ba kham biang de ngam tharai ba kin ïa pyni, ngam tharai ba kin ïa long lem pyrthei mynta ba dap. Ban phi im ha ri Khasi jong ngi ban shu bun briew halor ka jingdum da ha nga marwei ngam sngewtynnat na dang ka bha phin khyndiat briew ban ïoh la ka nam ka burom ka jingpaw jong ka ri Khasi jong ngi wat ha ka doh ka pyrthei ne hano hano ruh de. Bad da ka akor ka burom ruh phi paw bha. Hynrei ynda la bun khun palat bun than palat ka briew ha ne ri Khasi khlem ka jingmyntoi. Ka nang duk, kata nang bun briew kata nang duk te sa ong kai ïa ka pyrthei mynta de. Ka nang duk ka akor burom ka nang jah, ka jingsniew ka nang dap ka nang shlei. Ta ka daw ngan batai sa ka jingkhyndiat khun. Kaba khyndiat khun palat ruh kam long namar ba je don lai ngut ka mut ngam tharai ba, ba kata ki khun mynta lada sneng ki kmie ki kpa kin pan pass de, lada lai ngut kin pan pass ong kin jynjar ki kmie ki kpa ban ong kiba sngewthuh ïa ngi ki kmie ki kpa khlem don shuh. Te ka mut lada ha ka jingsngew jong nga san ngut ka dei kaba biang bha ka khun, san ngut shapoh kam long, san ngut shaneng ruh kam long, san ngut lem saw ngut phra ar ngut. Dang ba biang man da dei san ngut bad saw ngut ka dang biang, san ngut shaneng ka la bun palat teng teng la ym ïoh shuh bha hi re ban pynbiang bha de. San ngut te ka dang biang, san ngut saw ngut ka dang biang ma lai shapoh te kam long shuh re namar ba da san ngut ka dang biang namar ba phi dang ïoh ban sneng ban kraw ki khun akor burom ki dang biang, kaei kaei ruh ki dang ïoh bha ban pyni ki kmie ki kpa. Ta ka daw ki khun ki kham ïoh ka nam ka burom jong phi ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa hi ban pyni ïa la ki khun. Te ki khun ruh ki kham ïoh la ka nam ka burom ban ïarshah ïaroh ha kiwei ki khynnah, ha kiwei ki longïing ki longsem de. Te ta ka daw na kha kat ban biang phi lah te ban pyni, phi lah ban leh kumno kumno, phi lah beit ban ai jingsneng jingkraw, phi lah ka akor burom naduh la longïing longsem ki lah te. Lada khyndiat palat ruh kam long namar ynda phi sniew bok ka arta jong phi ka la noh na i phin ïoh khun. Lada lai ngut phin kha, ar ngut kiba sniew suda, ar ngut kibym sngewthuh ki kmie ki kpa, tang uwei ba bha ïoh leh u khlad noh na kane ka pyrthei. Shano phin ïoh khun? Kata ka long ba eh da san ngut lane saw ngut mut dang don beit, na pdeng san ngut ki don beit ar ngut lane lai ngut kiba bha ki don beit ha ïing ha sem jong phi, kiba sngewthuh, kiba bud lang ïa ki kmie ki kpa, kiba ïohi ïa ki kmie ki kpa. Ta ka daw nga ong da phi kha khun bun kam long, kha khun khyndiat ruh kam long, kha kat ban biang san ngut, kata ka dei ba pura bha ïa phi ïa nga. Duh ba bylla sngi bylla kam sorkar u lah hi ban sneng, u lah ban pyni te. Kano kano ruh ka kam lada kat ban biang ka dang biang shisha kpa. Te kat ïa ha kane ka jingshim bynta jong ngi te, ka don ha la la kiba kha khun bun ki ong lah ba kha khun bun mar ka kham shngaiñ ka mynsiem, ka shngaiñ ka ïing ka sem. Te kiba kha khun khyndiat ki ong lah kha khyndiat mar ka la bun palat ka trei ka long kumta kumta. Ha jingmut jong nga ki don artylli, ban khyndiat than ruh kam long, bun than ruh kam long. Tang ka biang lovar palat, lovar palat, over palat kam long dei. Tang kat ban biang lada ha jingmut jong nga lei san ngut, ha jingbuh jong U Blei ngam tip u buh katno dei. Nga shu ïakren ïa jubab kata, hynrei da thew katkum jingbuh jong U Blei ngam tip hynrei u buh katno. Ïa kata, ïa lehse u buh 10, 11 ngut kaba ai. Lada phi ngi pynduh ïa kata, mo la long kumba pynïap briew, kam long hi kata dei. Te sa pyrkhat hi ma kat nongshim bynta, sa pyrkhat hi ma phi. Ha la ki nongshim bynta mynta nai don jingsngew ïa nga ïano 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 ruh nai ïa beiñ. Namar lada phi ïa beiñ ki nongshim bynta ki duh jingkyrmen noh te. Ta ka daw ha jingsngew jong nga ka don artylli, ban jied tang kawei ruh kam long. Nga ka jinglap jong nga nga lap artylli ki jingjynjar. Da kha khyndiat ruh ka long kumta, kha bun ka long kumta te. Tang katne khublei shibun, nga ai khublei ïa i Sir Bah P S Lyngdoh ba pynïaid ïa kane ka program. Te ngan sa ïashem pat ha kawei ka program lada kan don biang. Tang katne khublei shibun.